Archbishop Kashlong Archdiocese Archbishop Victor Lindo ulapan pau ko jibunut ko bakraw pat phar ko josolam halo ko jing clark no jong Father Surendra Kumar kan her sofras nam karta u Father Surendra ubade principal jong Divine Word School Lumshnong Isentia ula khat no hanin kamit hak por khat wisting e nakadaw ko jing pangkubet na lor kyu jing stam bodon ya kamat jong Father Surendra la tat burom no nikasngi harkat ka jing nyam dak babur kat kom kendon ya da covid ha kani kasngi ngila do no so way o lengdo jongi o reunion Father Surendra SVD uni o lengdo niam jongi batrai hapo lumshnong parish visitation parish lumshnong ha ka diocese jowai de kum kani kasngi hot ni sngo benot shai u nga pha ka jing sngo lam condolence message ya ki bahaya sem ya ka seng SVD berkuwai baladu ono ayau neu syakri batrai hok ha kani ka parish lumshnong ngai khublei langro ya ka diocese chuwai berkuwai ya kiling do ya kiruniam bad ke pai ba baro hakum kani ka pod ya jing susi ba blai la khot kendit yau neu Father Surendra SVD nang ne na sla parthai nakadaw juga ne ka jing pang COVID-19 tingi hakani ka por ngala pelong jing twai kerpang yu ni pha ka jing solam sa chisen ya baro ki bayang sam ki lokijor ya ka diocese chuai kham tam e ka seng SVD baro ko we kham tam ki batrei haka parish lum shinong ki parabangai baro ki lengdo hangtu ki sister bat ki parabangai baro ki batrei lang hangtu ni pha ka jing solam bat ni twai ki bok ki yang yepi bau blai un pettengan yepi ba un kerku pat ikan ika parish ai ba u Father Surendra unia sai dam na beneng na kabenta kan ika parish bat ika dai sichuai pra kubai kublai shibon ia ki bahinga sambaro kublai